ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission nagmenta ka nursing but paramedical course ka bala ithu da ka Indian Nursing Council ka buy admission ka badunatam but Shipai % ka jingyokam pila ru ban apply da ka education loan ka ICA ka pinkre ya ka laway jongpi nagabenta ka tuition but coaching ka babhatam yapi yasno but ka ICA Kaei ka banja Lashai omla bantip hapadeng ka kenta balai te soskular bansange asyat Kynsan ka Pakistan ka Hiar Thma penban ya ke India da ba penkhen ya kata ka soskular balai te hakani ka jing penkhen soskular jong Pakistan Shipai BSF Sub Inspector Muhammad Imtiaz ula Kyllon yam mar ka jing Hiar Thma ki Shipai Pakistan HRS pura area jong ka Jammu Director General jong BSF ula penmi ya jing tho HKX ban pintikna ya gani ban penpa ka jing ngo si hadien bula yo ya gani ko khubor upha ka jing ngo lam sha ka yeng ka sam jong ni Shipai bala pentep bakandan ka jing le buram yu ni Shipai khatwei terik jumbang arja afsan ha frontier headquarter Jammu ka jing yap jong ni Shipai kalanang penbitar susu ya ka India ba Shipai menta kimsanya shu ya ka jingkran ya ka soskular bar ka Pakistan hande ki le ya ka badan kam kumbala ai bor Kaei ka banja Lashai kadai ka ba omdan bala ban batai kiladan bun ngut ki he Shipai ki barem ki bala penpa shikilat pathai khubor bakani kadai ka kenti ka ba India kan hab banyak khun daga Thma man kunrup shisundan ya ka Pakistan occupied Kashmir ngin na ya ab ya ka khubor